samla lihat Kynjaimon Amse ubana kasnong umkiang ubadeiru umuktiar ubana East Giant Hills District ula Khlad hashen naga jingjia aksiden kali kabala jah nin menmiet hagapor kumba khatar sanpo menmiet senya kabala jah hasurok ba National Highway Dkhiah kilangut giwei pat kibadon lang hapok kali kilaman saujur ya kamet jang ulit Kynjaimon Amse la penkit no Khlad Hospital bat kilangut giwei pat kibala mensaujur lakit marmar ya kiru Khlad Civil Hospital da uba Marshal biam ubala lap ya ki hagabakum kani ka apot hagani ka jingjia aksiden Dkhiah Kitegi laingut kiba mensaujur kidei kibla tip kerteng kom u raja suchen ubade uske trish nong huroi ba small lamin uba nasnong huroi bad uba full moon nong tudu uba nalat sutenga komban chubenrap uliat Kynjaimon Amse udai ubabat ya kam kom u assistant wahe snong jongka osnong omkiang udai ru uwei ne kinong ya side an ne umuktiar ubadon ha district court East Giant Hills District haga jukapor udairu usamla uba judon ga jingket khli ya kasnong ka thau ya ka imlang ka salang jong ki pat ba ka East Giant Hills District kam tam ki pat ba jong ka ilaka narpo bat kani ka jingklat kan tiet ka jong u kalong ka jingdo ka bakrau ya ka district bat kam tam ya ka ilaka narpo udairu usamla uba jumi syakmat banya khun bat ya kren ya ka nuga mat ka bakta ya ka imlang ka salang jong ki pat ba ka than nakaliang ka dorbar snong umkiang lingba uwa he snong uba lasting pala bat uske trish nong umkiang uba nikhalas lingdo ki pha ya ukurwa asngolem shekiba hayeng hasem jong ulit Kynjaimon Amse halor ka jing eno sendat ka jong u ka bakhlam poi perkhan ai ba umen siam ublai un pentingan ya phi ka keme ukpa ba ki ba hieng hasem halor ka ni ka jingklat kendet uba Kynjaimon Amse omla banlen ba ka ni ka longru ka jingdo ka bakrau ya ka snong ka thau ya ka than hi barakawai letsuk ba Kynjaimon Amse hakmat ublai donang kerkhu yangi ka snong ka thau ka yeng ka sam penkut ukarwa